Right now, what do you want? Right now, what do you want? What do you want? Right now, what do you want? High level, high level. ওখানে তো কথা আছে, ঠিক আছে, ওই তো, ওকে। High level talking যখন হইব, তখন তারা গিয়া এরিয়া, তোমরার প্রবলেম যেটা আছে, এটা তারা ফেস করবে। আমাৰ বিধানসভা কোথায়? Problem টা আগেও তো বেজান problem আছিল না, দেখছে না নি ৰাস্তা খে বনাইছে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমাৰ পঞ্জী বনাইছে। নিজে বনাইছে। হ্যাঁ, নিজে বনাইছে। হ্যাঁ। যোৱালো 2023 আহিছে আৰু 2024 শেষ। আৰু এখন border issue আহিছে, তে আবাৰ জৰ আহিছে। আবাৰ জৰ আহিছে। হ্যাঁ। ঠিক আছে। দেখো, sub center, ও sub center দেখো। ও sub center। ও কোনা কোনা। এখন দে, এখন border issue তে high level hano গেছে, তে high level জানি, DC আহিব, DC আহিব, তে আমি statement দিব। First time, headman, he already give permission, that's why I'll go to Meghalaya, then I request him, because I am a tribal, no, I am a Khasi, I am a Khasi. That's why I want to go to Meghalaya, because mother tongue also is same. Okay, okay. Okay. Everything is same. Any problem with the government of Assam? I don't have any problem with the government of Assam. Kane ka dei ka video kaba la saphriang ha ki social media ha ki katto katne sngi kiba la dep. Bad bun ki briew ki la lyngngoh ka dei shaei kane ka jaka. Na ka liang u Sangot u Pyrta u la wad jingtip halor jong kane ka jaka bad la ïoh jingtip ba kane ka shnong ka dei ka shnong Baikam. Ka shnong Khasi kaba don hapoh khappud jong ka Meghalaya bad ka Assam bad baroh shi katta ka don hapoh ka jingïakajia pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Kine ki longkmie ki la mih ban ïada ïa kane ka shnong Baikam. Namar ba ka don ka jingthmu jong ka Assam hadien ba ka la ïoh jingtip ba ki briew na kane ka shnong kiba bun ki dei ki Khasi ba ki kwah ban don noh hapoh Meghalaya hapoh ka jingïapynduh pud ha ka bynta kaba ar jong ka jingpynduh pud ka Meghalaya bad Assam. Ka shnong Baikam ka don hapoh u Syntai Lum bad ka don harud jong ka wah Malidor. Hynrei namar ba kam don ka surok ban leit sha katei ka jaka, kiba bun ki paidbah na katei ka shnong ki la hap ban leit ïew leit hat shapoh Assam. Hynrei ka don ka jingïapynbeit ba lyngba ka give and take policy, ka shnong Baikam kan hap noh hapoh Meghalaya. Bad ïa kata ka daw ki longkmie ki la pynpaw ha khmat kine ki bor jong ka Assam ba ki kwah ban don noh shapoh Meghalaya. Namar ba kiba bun kiba shong hangtei ki dei ki Khasi bad ki kren ruh da ka ktien Khasi, kim kwah satia ban leit shapoh Assam. Halor kane ka don ka jingïalang ruh hapoh Umkiang ha kaba ka don ka jingpynbeit ba kane ka shnong kan dei kawei na ki shnong kiban hap noh na Assam shapoh Meghalaya. Kine ki longkmie kiba la mih hangne ki la pynpaw sha kitei ki briew kiba don hapoh Assam ba ki kwah ban don noh shapoh Meghalaya ba kin ïeh ha kata ka komiti kaba dei peit ban ïapud u sam bad kim kwah satia ba kitei ki khar Assam kin wan ban tuklar ïa katei ki shnong ka jong ki. এটা আমরা ব্যাপার নাই। অন্তত বিধানসভার যখন ডিসকাস হইব, বিধানসভার যখন এটা নিয়ে আলোচনা হইব, তখন সেই আলোচনার কথাগুলো আমার তুলিয়া ধরতে লাগবো, তুলিয়া ধরতে লাগবো না নি, কথা কিতা? আমি জানি প্রায় 62 জায়গা আছে, 62 এরিয়া আছে, যেটার মধ্যে ডিসপিউট আছে, এই জায়গাগুলো ঠিক হইতো। এবং অ্যাকর্ডিংলি কিছু জায়গাত আলোচনা হইছে, আলোচনা ক্রমে এইবার, আফটার that ওখানে কিছু হইছে না। এবার আবার অ্যাসেম্বলিতে এটা নিয়ে ডিসকাশন হইব। ডিসকাশন যখন হইব, যে বাইকাম পুঞ্জি লিয়া যখন কথাবার্তা হইব, যখন আমি যখন কোয়া হইব যে আমি বরাক ভ্যালির এমএলএ, আপনি বাইকাম পুঞ্জি লিয়া আপনি কিতা জানেন, কথাগুলো আমার কইতে লাগবো না নি? তো সেই কথাগুলো আপনার কাছ থেকে সেই কথাগুলো জানার লাগি আমি আইছি, আপনারা কইতা, বুঝছেন না নি কিতা? না, আমরা কিতার লাগি মানে এরকম হয়েছে, না নি? কারণ প্রথমে তো মানে গভর্নমেন্টে ইয়ে দিছে তো, অফার দিছে, এর লাগি মানে give and take policy, ও কথা লাগি আমরা দাঁড়াইছি, তো গেছি। বুঝছো? মানে ও তো হেডম্যানও তো সাপোর্ট করেছে। এই কিতা ওই আমরা তো জানা, পড়াশোনা নাই, আমরা তো জানি না, তোমরা তো জানো, তোমরা যাও, কিন্তু আমার লগে আছে। ও কথা কইছে, তে আমরা গেছি। But he already give permission. He already give a memorandum and in my register he all write. Everything is written. Everything is written in the register. But he give the permission. First time he give the permission, then that's why I'll go to Meghalaya, then I'll, what Right now, what do you want? Right now, what do you want? What do you want? Right now, what do you want? High level, high level. ওখানে তো কথা আছে, ঠিক আছে, ওই তো, ওকে। High level talking যখন হইব, তখন তারা গিয়া এরিয়া, তোমরা প্রবলেম যেটা আছে, এটা তারা ফেস করবে। আমাৰ বিধানসভা কোথায়? Problem টা আগেও তো বেজান problem আছিল না, দেখছে না নি ৰাস্তা খে বনাইছে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আমাৰ পঞ্জী বনাইছে। নিজে বনাইছে। হ্যাঁ, নিজে বনাইছে। হ্যাঁ। যোৱালো 2023 আহিছে আৰু 2024 শেষ। আৰু এখন border issue আহিছে, তে আবাৰ জৰ আহিছে। আবাৰ জৰ আহিছে। হ্যাঁ। ঠিক আছে। দেখো, sub center, ও sub center দেখো। ও sub center। ও কোনা কোনা। এখন দে, এখন border issue তে high level hano গেছে, তে high level জানি, DC আহিব, DC আহিব, তে আমি statement দিব। First time, Headman, he already give permission. That's why I'll go to Meghalaya. Then I request to, because I am a tribal. No, I am a Khasi. I am a Khasi. That's why I want to go to Meghalaya because mother tongue also is same. Okay, okay. Okay. Everything is same. Any problem with the government of Assam? I don't have any problem with the government of Assam. Sorry. सुनिए, सुनिए ना, सुनिए ना, सुनिए, सुनिए ना, सुनिए ना, एक बार सुनिए ना। ये जो गवर्नमेंट जो है, वो असेंबली से चलता है, असेंबली में डिस्कस होता है, पॉलिसी डिस्कस होता है ना। तो हमने आपको क्या बोला है, 11 तारीख से हम लोगों का असेंबली है, असेंबली में ये इशू आएगा ना, तो इशू में डिस्कस होगा, क्या होगा क्या नहीं, पॉलिसी मेक होगा। तो जब पॉलिसी मेक होगा तो हम भी पार्टिसिपेट करें उसमें। Yes, yes. That's why I am coming. Understand? Yes, I understand. I don't have any problem with the government of Assam. I am peaceful. I'm living in Assam. I am confirmed. I already in Assam, but we are in Khasi. That's why I want to go to Meghalaya. Okay. Because there is an offer. Because there is an offer. Because headman raji hoise. Permission. That's why I want to go to